Tonga aingo yo Blei ba kani ka de sngi ka ba. Ngai ka de sngi ka ba Blei udang ailat ingi biang ni ka bangin. Yo sngo ini ka kitien ka Jong Blei ka de sngi ning kong ka tayo. Bat nga ngai ngala sedang menagani ka Saturday. Yo ka jingkren ka Jong aga ba ya de ba ka Jingaiei ka ba kraw ka Jong Blei. Bat ngala persangkat bala ya ka ban pensyai fi ka jingi de ba ka ni ka Jingaiei. Bat nga da sngo thu syai ro ba kalong ka jingikai ka ba don ka madu kata bangin sngo thu. Haswa ba kani ka Jingaiei ka Jong Blei kan kut no nagani ka pertai. But kumbangala ong ha ka jingikai ka bala dep ba ngimdei setia ye ka ban ya lai nagani ka Jingaiei ka Jong Blei. Namar minum la ban e shabar na ka Jingaiei ka Jong Trai. But ngala kren hangi ha ka jingkren ka Jong ka e ka Jingaiei. But ngala pensha ye fi kat tu kat ni ye ki artali ki jing shisha ki banga kren ka Jingaiei ka Jong Blei. But ngala pen iru ye fi ba ka jingpen em ka bangi yo menta ka bangi rong siu disgrace. But hadin bau try la pen emingi ula shamingi ula penrungi ha ka Jingaiei ha pa ka jingpen em ka Jong Trai. Ni sngongo yu Blei ba de ka Jingaiei ka Jong Blei bangi yo ka jingpen em. Te ngakwa menta ka sngi bangan kren alor Jong ka ka ketien. Ka bangala kren nrei nga snotenat bangan kren biang ye gane bat nga kwa ngan ai biang ye gane ka ketien namar kalong ka jingpen toy ka ba kraw ye ka Jingaiei dan tiga Jong ana do sedang. Bat ngayo iba don sipun ba ki beriyo hagi ni sngi. Nadu bangala sedang ban syakri utrai hadu menta sngi ngalapet. Wada banga pet kelang perthailan ni ngapet kamtama gani rigi jingi hagi jingi sengi bangalet ba hagi jing syakri ki bangala judan nadu mensyua hadu menta ngaju pet bahai gani ngaju observe la ni ngaju pet thuopan perkhat sibun ni gani ka ketien ka bangan sekren sipi. Nama ngayo idan sipun ba ki beriyo ki bam sngau thu syai sipang gani ka Jingaiei. Bat nga ju linga nga ju pisa na ngayo i gani ba wat mangaru hagi por ki ba ngadang sedang ngam sungtu i gani bat nga ju persyangi ka baniat ban le i ka kam ka Jong Blei ni ka ban le i la ka Jong jing im ban persyangi ka ban im ka jing im ka ba pensengo bahayo Blei ndai nga syamba nga po i ka jaka ka ba ngai khun ngai le bat ngai struggle re le do ba nga sungtu ka to ni gani ka ktien. Kalau penlong inga bangan suk ban syakri you play ban lala ban le sibun ki ba kerpang na ka bentau try but dene ka daw nga kwangan numburi ike bo play hikai nga baro gini ke life ho arsnem haga jing syakri ka jong ayo try but nga kwangan krani gini ke jing ayai pi la khamslem ba nga jupule gini ke ktien but ngan pule biang gini ke ktien ki bo awstul polu kuren kumba ar likely ki jaka ki bo bon jong ni ka bible ngan pulia ningkong naga siti ka ba ar ki karin kal nong ka ba henry yung naga khat ka ba ningkong bawab sa pol uang yun ikitien mangite kum ki paraba ya trailam bat ublay ni ya kerpat ya fi ba pinom pediang le no ya ka Jingaiei ka Jong Blei kataka di ikitien ka ba ningkong ka ba ukren ka ba ar ngan pulia fi naga siti ki galatia kala nong ka ba ar pinapulia nang ni khat ka ba ar huway uang ngampen le no ya ka Jingaiei ka Jong Blei Pinapulia piang na siti si kikarin kabanim kong kalnong kabakhatsan pinlap yaw niu brio wa so Paul bo ong igni kiten hag de khat kabisi po ong Henry daga Jingaiei playing along ni kabang along ba ta Jingaiei jo ugo bala ai nga ngamsim kamsim la long leno Henry ngala 3 minute kamtam sikat dai bani kibaro pen ban omangan de ta Jingaiei play ken kabala dan le nga fi yu penan kam ni kiten wang kata ka Jingaiei kamsim la long leno fi ngayo i bro ar bro likely jan malla ko ko city habau to yagni ke ktien ke Jong Blei upenan kami ni ktien ke buang wat pen le no ya ke Jingaiei ke Jong Blei nak ta daw ngan ai ke tenge ni ke jingkren Jong am ta ke sni dagni ke ktien ke bangan ong ifi wat pen le no ya ke Jingaiei ke Jong Blei ka ta ni ke ktien ke ba ngayo jingker khupalat ke jing em ke jonga ka ta ni ke ktien ke bkhtik ke do no jonga Jadi kita kektian do ba penki ya ya nanti ke jonga nadu sedang hadu menta sengi ba ngayo i badan ki brio ki ba sibun ba al ri ke jengi ki bala yo e ke jing penem shala na ngi fi ke por sibun ba ni la yo e ke jing penem bat khambon ni su sakut aga ta bangi ong ni la yo jing penem ni la IT ni la pedang yo try bat ni klem snot ho satia habangi dan ha ke jing penem habangi la pedang yo
Jesus Christ habau try ula ai ngi ni jing penem mdai bo ai ni jing penem tang bangin sio like na du jok ba bangin let shebneng ho kita ga de crowd tam ga jing im jong brio ba nadu bangi pediang yo try Blei ula pelang ngi bangin yo rung shega ni jing penem ba bangi yo ban let shebneng ai ngu yo Blei ga tau ula pelang ngi ga denti ga crowd bangi like na ga jing trim ga du jok ba na ga jing ai la penem ngi bangi yo ban yo ya ga beneng ga jing im ga jingi hare wali klat ya ga ni ga ktien ga banga kwa nan ong ifi Blei wong wat Pynlehnohei wat Pynlehnohei wat Pynlehnohei wong kata ga jing ai ga bala ai nga ngam sim Pynlehnohei ka Blei kuran ni ga ta ktien namar hapo jong ni ga jing ai dan sibun ki ege bat ngala pen ifi ga tu ga jing pen shailing ka jong ka ege jing pen ka jing ai ngala pen ifi ba ka de ga jing sam sko ba ga no Blei hare ka jing pen shai jong ai fi nagani ka ktien ga ba nagani ka jing pen shai ga ba ar ga de ngala ong ifi bat ngan repeat biang khandiat ga ba ngala ka ege jing ai ka jing ai ga de ga bor la ni ga jing la kaba la penla ingi ban le igi bangim jula ban le na nadihi bat ngala pen shai fi gane bat ngakwa hagani gapor bangan pen ivi ba habawa sul pol ukraini gani ga jing ai ukraini ya gani gapor ga penla ingi ban le igi bakraw bat ngakwa ngan ongi fi gani gapor shabangan po jata shangan pen ivi ya gani ga wegan ka nongrim kaba le singan man ra gani ga dur khnang ba baro pigi bam snotho pilaban snotho ika ho nga tip don peng jong pigi bala shakri Blei kham slam la se bila yo chibun ki jingi kai pi snotho ko mot yu jing ai hre naga benta jong gini ki badang sedang bat ki babun peng jong pi pim snotho ngan pen shai fi bat yakni ki jing ai fi haba wasul pol wong yakni ki jing ai wat Pynlehnohei ki jing ai bat haba fi priang ni ki jing ai ka jong try kalong kumba Blei ula priang kalong take aga por ga jong noa haba Blei wong you noa thau ga yingling but about noa thau ga yingling ba thau ga yingling ka ba kraw ba he ya ka ba ka jing thau ka jing theo jong ka dei ka ba mla ban muddur ya ka jing he jong kan rei fila ban muddur ba hapo jong ni ka yingling ki ba yo rung dei bun ki mrat ki briu ki khlemtre rung but piu I ba hapo jong ni ka yingling ki ba rung dei tang u noa ka lok ka jong u ba ki khon ba baro ki don tang pramut but dei ni ka dau la ban ong no ka ba sngo le no ei bo thau de ki spasnam ya ka ni ka yingling ba bun ba ki briu kim tre ban rung ba ha ba kim tre ban rung ki du no I ga jing kan em ba ki du no I ga jing kan khu ki ba na po ka yingling nga khwang along fi kalong thik kum ta ka ni ka jing ai ba ngan pun sri me ka ni ka jing ai ka jong Blei kum ka ying pa ki dulan kum ka ying ka ba kraw but nga kwa ba pinyo I ba habang aklan ni ba habang ila yo I ga jing penem u Blei ula penrung ini syaga ni ka ying pa ki dulan ka ba kraw ka ba lang ka jing ai ka jong Blei Aingan pen ifi ni por daga ni nyuk sakhnang ba finla ban snotho habangan hikai fi shadin yakni ga jing ai ga jong Blei balai ba wabsul polo ong wat Pynlehnohei namar pi nda habau Blei upen emengi upen rungingi shagani ga jing ai bat nga wandra man tag ski ba ni ga jing ai ka long ga yeng paki dulan ga khraw ka ba po jong ka ta yeng paki dulan kidan shibon ba ki ai Yaki bala tap hangta, yaki bala besut hangta, yaki bau Blei ula bu shibun ki eki ba kraw, haki kamra jong kita yeng pakidulan, ngakwa pin muddur kumta, ngakwa pin yo I kumta kat banganang keren, ngayo I kumta, haki jing shakri Blei jong amantala live ho live snap, nakata daw ngasngo benuat, bayo ka jingwan jong try kala jan, bat bangi ni Pynlehnohei ni ka jing ai ka bau Blei ula bu ingi ka ni ka kendaw. Wan ingman ba jing ai ko mga laong ifigure de ba super lang ingi bangin yo jing ai ba bangin yale shipnang kam de kumta kan mau ba Blei pen emingi shwa ka por ba udang bu ingi ni ka pertai bangin ang im kumne na kwa ba pin tip ba ula penrungi sa ni ka jing ai ka balang ka yeng pakidulan ka badan shibun ka spa ka po ki jingger khu ki badan ang tapo ba sya ngan pen ifia ka ni ka rukom mentaga sngi fi na pipuli ka Bible haga shiti shi ka absas la pin puli na duk lanang ka baning kong fin lap ar khat ke balai wang lang bar la kar khuyo Blei ba duk pau Jesus Christ bo trajingi u bala kar khuyingi de jingger khu ba kan jaman sim baro ak jakabenang how Chris la pin puli ni ke shiti ke baning kong ka jong ke absas fin lap ba kadal ni ke tien ke ba how Chris ka ba mut
Habang ngira pediang ngiu Jesus Christ, ngira adan how Jesus Christ. But how Jesus Christ kadang ke jing dap jong ke jing ai ke jong Blei. But habang nga pensri me ke jing pediam ya ke jing ai ke jong Blei kum ke yeng pakidulan nga kwa finyo iba hapo jong ke yeng pakidulan ke belong ke jing pediam ke jong Jesus Christ kadang ke jing ai ke bakrau ya ke bu ang ne kita ke jing ker khu ba kan jamin sim baro ha ke jakabreng how Jesus Christ pa yu ang kum no ang kat kum bu legit ingi ha umen bam pat shong nong rim ya ka pertai knang mengin long ki bakhot ki bakhlem jing duna khmat jong wa ga jing e habolo thulu pai ngi shi jing ting khon daw Jesus Christ da ladi hi gat bakum da jing singo ba kaman jong u pai wang da khat ban riu ya ka ban ya ro ya ka buram ka jing ai jong u ka ba ula ai hangi how tau bo e how ba ngiyo e ga jing sus pa da snam jong u ga jing map ya ga jing palat jing na khwa pinio an ke ga ba kat bakum ke jing kenrai ke jing ai jong u ya ka ba ula penroi ker hai shengi haga jing start haga jing shampang baro haba ula pentip hangi ke jing mayan ke manjau kat bakum ke jing snow bah jong u ya ka bula lat mulu pa bah ka ke jing pnia ke jing bat dap biang kia on lumlang ke bro how Chris ya ke eru ke ba ke kendau badi ke eru ke ba ke kendau nga kwang anong ifia ke ni ke por ba pin diang ni ke tien ke bangan peni bahaba firung siya ni ke jing penem u play ula penrong ipi ni ke jing penem ba rapo ni ke jing penem ni yo rong ni ke jing ai ka belong ke yeng pakidulan bat ngan pen ifi wa absul pol mentan ula kranang neba ngini bat yaro e ke buram ke jing ai jo ya ke bula ai ngi au tau ba ye hau ba ngi yo ke jing sus pa ke snam ke jing ma ke jing pala jing fi yo igani ke tien ke bang kat bakum ke jing ken rai ke jing ai jo sim ang tang ke jing ai ndrei wang kajingkan rai jeng kajing ai the abundance of grace kani kani ketian ka bang kwa ba ngini pet bah kani por dan sibon ki brio ki balayo rong shagani ki yeng pakidulan jong kajing ai ke jong Blei barabo Blei ula penrong ingi ngakwa nang fi kani ki yeng pakidulan kan ma habang ang ki yeng pakidulan kadai ke bobuan mala kadai ke bobuan kamera kaba pakawai ke kamera kadai kaba habau briu rung hang tapo un pla un lingo un klet lut ike baro hagani ke jingem habau nio ike jingbu jingsat barabo nio ike tiar gitar bat ike jing internet bat ike jingkel khugi bedalang tapo jong teka yeng pakidulan ngakwangan wanra kumta ike jing ai jong Blei namar habang pule Bible mga ngalap iya kata basibon ba kibanget kibalayo jing penem ngayo ingi yo rong tanga ka ke kamera hagabo Blei ula play yo shabi ubalang Jesus Grace bang ula penrong ingi po gani ke kamera bat ngani tu ifi bon preng jingi yo rong tanga ke kamera songkai ngalabanong bat ngi sakut tanga ke kamera songkai bahagi ni ke kamera songkai ngi yo ki tiar ki tan ngi yo ki jing internet songkai bat ngi sia tu khana sa tangi kita ke jing internet bat ngi sia kren sa kita ke jing internet jong kita ke jing crowd jong kita ke jing long jong kita ke kamera bat hiu idan sibun ba ki banget ki bisu sakut hangta bat bagi su ja hangta bat bagi su yo tangkat ta bat su sakut tanga kita ke kamera bat de bangi su kren kita ke jing ai klan de soto ya kita ke jing ai bat klan de yo rong lot kita ke jing ai bat ini kita ke tahu yang ne ban kren sipi walai sakut tanga ke kamera songkai jong ni ke jing ai namar hagi ni ke yeng pakidulan jong ni ke jing ai ki dan sibun ki kamera kidan ki mala ki bakham chajrong kidan ki mala ki bakham chapo bagi dan ki kamera ki bakham chliu hangta bagi dan sibun ki jingkang ban hangta labu sibun ki jingkel khu ksiar ke rupa hangta ki dan ki jing internet hangta ki dan ki jingkel khu baro bang khwa ngan ong fi ni ke por
Dan sibun ki banget ki bam tre setia ya kaban explore ki bam tre setia ya kaban rung ya kaban ngam jeleu si kita ki kamera ki bebon jo kita ki yeng pergi dulan badai ni kita kedawa absolut pol berbor no tho ag city pin lap bawong ya ki ni ki tian ag city no la kran ni ki jingken rai jo ki jing ai fiti bawong kumno hagalenong ka baning kong jo ki city ki absas ka khat ka khat san wang namar ki ni ka daw habang ayo snow sifang ka jingat ka baw jisu baw try ka badana preng jongfi bar kata ke jing et ke ba fi pen i se giri khot baro uang ini kitin ngam ju wai shu la ngam sange shu ye kaban ai ngu nam ta jong phi da ka bakin ma phi ke jing du wai janga nde tang bo shu du wai ben chukun ma ba vinya ba ha pinya miat pinya kot ye kya nde tang kata uang ngam ju sange shu ben ken ma phi ke jing du wai janga ba blei ju su kreso bo tra jingi u kpa ka buram on ai phi o men sim ke jing start ke jing pen pau ha ke jing tip chapang jong u bala pen shai ki khmat ka do no jong phi ba vinyo tip ke egelong ke jing kermen ke jing khat jong u bat ke egelong ke jing rai ke buram ke benta jong u ke jing khoi ha ke riu khoi bar ke ke jing krau tam ke ta ke bor jong u shigi bangai kan bakum ke ta ke jing trai ke bor ke jing klan jong u ka bo lo trai hau krisman ba lo pen mi pat yu ni ke bayap ba lo pen shong u shigi ti ke man jong u ha ke jaka benang kham che jrong ke ni ke jing sin char ke badan bor ke jing lang trai baro ban alor ke keteng baro bala keteng om tanga ke ni ke pertain rai ke ta ke ban sawan ru ba lo pen mi ke baro ke jat jong u ba lo bu ke ba lo khli ha ke bro iga balang ka met jong u ka jing pendap jong ta ba pendap iki bro habaro ka iga bang mut ban kran nang ni ka iga ba wam sul polo mut ni gamat u angi ni kiter ba haba pila yo ni ka jing pendap u la pendrong pi si po ni ka jing ai ba la ba pila rong ni ka yeng pakidulan jong ka jing ai u tu ai wang ba pinum si shong ban si i tangi ka to ka kamera shong kai Hende bo blei un plei de ki khmat bakin jamin sim opinio I ye ka jing kan rai jong ka jing crowd jong ka jing ai e ka jong blei bani ka jing crowd jong ka jing khat ka jong blei ka bo plei bo la pendrong I fiang to ula ai happy ba pin lap ye ka jing crowd jong ka jing ai e bat ngayo I dan ki brio ki pa khlem lap setia de ki pau snam kim tre setia kim tre ban rung kim tre ye ka ban pin ki kim tre ye ka ban tenro ban rung ban plei ban wan ki kamera ki bersepak pim-tim dan sipun ki beriau ki bersakut ke kamera syongkai badai ni kita tahu yang nang ni ngakwang anong ipi dak ni ke jingkran ngakwang anong ipi tong ino mi kran ni ke jing ai ke jong blei tang ha ke rukam bagi si skotho ya ke jing duai penwai ke mangalaong tong ino si skotho ni ke jing ai ba ke dai tang ke bo blei su at ingi bangin sio ban sio yo rung si ke ni ke jing pnem em ngakwang anong ipi ke ni ke jing ai ke dai ke ba crowd ke ba bible ke hikai ingi bahabangi rung si ke ni ke jing ai ngani to ifingin kala long ke brio bidin ke ta daw fin puli na ke bible ha ke siti ki galatia ke nang ke balai wa so polu kren khore ke brio galatia us ongi ni ke no aki galatia ke be balai ongi ki be ndai bu ki ongi be ke khle nrai ki be na mar ba kim tip ye ke ta jing crowd jong ke jing ai ki kwa bang ban chi ko hukum ki kwa ban bang ban pengsan ke jing at share ke jing la de ke jing la jong ki be ke jing la ke hukum balai ki kala be ki kala long ki kala long ki bam snot ho balai na mar kim yo I hadu ka do ke crowd ke jing ai ke job balai ngala nganong ke ni ke por ngam dan thlet ngam dan ktien reng kwa ngan pin ifi namara ke jing sekri blai jong nga yo I ke jing ai bag crowd palat fimtip u blai haba open emi u brio pen emi fi pen emi nga sinrang bat kan thai haba pen emi fi ha ke por ke pidang kham khna new pen emi fi ke por pila khamrang ba new pen emi fi wala ke por ke pila khamno kerta nga khwa ganong fi ke ni ke por ken mau kam dai ke slam kam dai ke kloi Hari ke shong hafi banda apa pila yo ikene ke jing penem ba ula pendrong fi shigene ke jing ai ke shong hafi la fi dan em ke dot not ya ka bapin ang not ban kwa ban runglut chiki kamera jong ni ke jing ai bapin yo sai nang tai ke jing khu bapin la ban lo ke jing khu shigi brio bapin sai nang tai ke jing khu ke bamla theo shu ke jong ukris ka bapin la ya ka ban pen pau ke jing bah kor tam ke jong blai shigene ke perthai ke baduk kat ni shigene ke perthai ke kordet kat ni shigene ke perthai ke badum kat ni shigene ke perthai ke batieng ke besier kat ni shigene ke perthai ke bamatla kat ni bau play lo play ki khmat jong pe bapin yo rong shigene ke kamera jong ke jing ai handrai dan shibon ke besu sakut ha ke kamera shokai bat ki bakhlem yo rung ki kamera baro bat nga kwa nga nong ifi ngan chuang no kumne
lada firong ke kamera shongkai jonga haga yeng jonga fila vinjiu itangi shuki tiar gitar kamera gi rongi decoration gi bi itna begeta kampat met mentoi fi de fi tngan lada fi dan ge jing tngan lada fi rong jing shetja fini igedan ge fridge gidan ge jing bam gidan ge duli gidan ge tiar gitar gidan ge jing bam ang togi bopiang kiban penja tngan fi but lada fi shangsa ge kamera shongkai fila fi niap tngan ro nga kwa fin rong si kamera thia rong si kamera shongkai rong si ki chaka gi bangi bu igi taka gi ba itna nang ta rong si gi bi kamera nga kwa nga nang fi rong wat si ki ka bathroom ru ba fin yo ga jing ja thai fin lo refresh namar haki kamera jong ga yi ang dan si bon gi ek kam ji dan tang ga kamera shongkai ba nga yo i nga kwa ngan kran kham e ni dan si bon pi le jing sang fi rong hagen gi jing penem ba pi klem rong si ki kamera ba fi rong tang ni ga kamera shongkai ba fi klem long ga kam ga jong Blei ken ma mdan manu ru belong special lagi ima ga jong Blei mdan tang ki kat to ga ne gi ni gi sngi gi bo Blei pendan kam hari ga shong gi tu gi brio gi barong po ni gi Jingaiei la fi lap ne gi jingar khu baro gi badala po tu gi jing kamera bat nga khwa ga nong fi pulina gi ni ga bible fi lap bo apostol Paul udan ga ni ga dot no bo wong gi ni gi ktien nga khlem Pynlehnohei gi Jingaiei wat Pynlehnohei kani ktien bo wat Pynlehnohei la Blei ai rung fi gi kamera baro nai Pynlehnohei nai sno sarang mani itu bafila yo rung tanga ke kamera shongkai bale phim sno tanat barang ngan yo rung lut iki kamera baro rung si jrong mala ga bun rung si khrum si gi jaka ge kham chapo finyo i de ke jong view finyo i dan lagi jong jingker khu lagi jong ji itanat bar hangta fin lap kinan ge jingker khu gi bafila i ga bin ra shabar ya ga bafin long ge jingker khu si ge pertai ga ba jinjar kat ni ga bangala kren mene bat ngada duai ba minta ge sing Blei un ai bo refi ba phim sno tho i ge jing crowd jong ge Jingaiei ya ge bo apostol Paul wang biang wat Pynlehnohei i ge Jingaiei ge jong Blei but nang ning ania chkhmat bani kai fi ya ge Jingaiei ge jong Blei ngalawan ra kum ge nuksa ba kata ge dei bangin yo rung lut chi ge Jingaiei ge jong Blei hagaba ngalapen sri me ge Jingaiei kum ge yeng pakidulan ge yeng sim ge yeng ge belong ke yeng ge badan ki treasure ge jingen show hang ta po but ngakwa meta ge sngi ai fin dei ki ba lap i ge jingen show ai mun sim jong Blei ubala ai khnang ban yalam ngi bingin yo rung lut chi ge jingen show hagaba nang ta ngin la ban sei nang ta phim tip ngin la ban mi nang ta ki brio ki ba ka perthei kan yo i bangi dona ge jing im jingi ye ki ba ka perthei kam dan setia bat ngasngot nat bangan kren ni ge Jingaiei namar ngasngot hukum ta haga jing im dan ki brio ki ba nda habang i pha ban le ei phim tre le ei na bu Blei la plipi ga lat i ga phin le phim tre ka daw ge phim tre rung lut chi ge Jingaiei bat pisa duk haga ba kin jaman sim tungin shong ki brige beduk aga bagin jaman sim tungin rung ngakwa aga ni gapon ngan pen ifi sakaway ka point ka bang ngakwa ngan wan ra ifi hot ngan wan ra igini ka Jingaiei ka jong try kum ka yeng pakidulan ka bakrabat ngan hikay ifi katto ka ay ka bang ngakwa ngan wan ra ifi sa gabaar man taga singkaday kan mao hapo kani ka Jingaiei ka jong Blei ngila banle shibun ki ay ka bakraw ka takaday ka ktiyan ka ba ngakwa ngan pen shlur ifi baro mdan babit mdan bastan mdan nong sor mdan jinge pher jat ben rio hagani ge Jingaiei Blei lopen eming ide ge snam ge ubat baro ngidan ni ge jingknem ge jong try baro ngide ge khon ge jong Blei but baro ulapen rong ngi shagani ge kamera jong ge yeng pakidulan haga bagadan ni ge Jingaiei but ngan ai fi ge ni ge ktien ngila banle shibon ge eke ge bakraw hagani ge jingem namar ngila syam ge Jingaiei ge jong try ngala krene fi bege Jingaiei ge de bor ge bapenla ingi banle eke ki bangim jula banle na ladihi ngakwa bangan ong fi ge ge ktien ge de bakraw palat inga pitip lada pila banle eke ge bakraw na ge bentau try ngakwa nganong fi pinum yo jing sarong kanum yo iga dot nut chofi pinum sngo khlo sngo meng pinum kop shigbriu
Finum baklau setan num la ban pen baklai fi de jing sarong la da fi snot ho ba haba fi rung shigni ge jing ai but haba fi la ban le igi be crown ngum tau try kam de de bor jong fin re ke de jing ai ge ba pen la fi ban le na ta ga daw ng kwa ngan pen fi ge ni ge por ka we ge ktien ha ge ni ge bible ka ba snot na le singan pen i ken diat ge ni khnang ba na du men ta ge sni finum de ge brige ba Eriong jong jing yele kan chu nyat ifi sheneng shirum ba pinom yo ibe jing ja saudong kin chu nyat ifi sheneng shirum ba pin chu yat ki jing im ko ba jing jar ko ba sharp ni ya na kwa ba pin dei ki priyo ki badan ko bor ke ik tiara ga jing im la da fila room shi ki jing ai e jong try shangan pin ifi ko we ki tian na ni ga bible but ye ka tangan kren kum go points ga ni ga khle mat kan ma nga ai fi ga ni ga tian ga ba ar ga dei ni la ban le shibun ki e ki ba kraw da ga jing ai e ga jong play ke ke bangila banne ka point ke bening kong jonga hagani ke point ke heading ke baar nga kwa nga no fi ke point ke bening kong ke dei ngila ban sinchar hagani ke jingem dagani ke jing aye dapat bahai kata ke tien kata ke ke bangada kwa hagani ke khlemat bangada pinshay fi ngila ya ke ban sinchar hagani ke jingem daga jing aye ke jong try kana wona freng jong fi sho bangan pule ke ni ke khat Shwai ke bangan kran ke ni ktien ke ba ngila ban sin shar ke jingem kana ngona preng jong fi klem la ban sin shar fi klem la ban sin shar la ke jong ke jingem ha ki bobon ki liang fi klem la ban sin shar ke ni ke jingem ha ke yeng ke sem ki khon ki kti fi klem la ban sin shar ke ni ke jingem ha ki eryong ki bo wan be ke jingem ke jong fi ki nyat ifi sheneng sherum ki jingele ki jing sngo ki feelings ki bobon ki wan ni ke ban pen ki ifi bat pi ki jing yo ki jing ja ki jing ye kendo ki ba pi ye kendo ki jingem ki nyat ifi sheneng sherum ba fi klem la ban sin shar But nga kwa kanong ifi ki priyo ki bakhlem la ban sin shar. Finyo I kinong po shinu kin shulap miet I ka ban shu yale ban shu yakhon ni ki jing nga kwa na dumata ki singi sange. Namar haba pirong siya ki jing pinem Blei lo pandrong ifi haga ni ki jing ai. Tangi ni puli ni ki shiti shigi nang rom ko nang kabasan. Ngan puli ni bakhat san. Wabsal polo de priyo bakraw. To I gani wang. Hendray kum kataga jing ringkang kum taru lang kataga jing ai. Namalada kataga jingring kang jong tau wei ke bomut u adam kita ki bobon ki la yap no da khamtam shibon ken kita ga jing ai e Blei bat kita ga jing ai ke bada kita ga jing ai e ke jong tau wei brio u bo Jesus Christ ki la roi ker hai shi kita ki bobon but kat kum bada tau wei brio u bala le pop kum ta long ga jing ai e namal kita ga jingkut bishar ka la ja namar wei u ya ka ban pen rem henry kata ga jing ai e na kwa bin snap ai ki kintien mga puli Henry kata ke jing ai kalong namar ki babun ki jingring kang yakaban pengsan. Namalada kata ke jingring kang ke jauh tau wei ke jingyap kala senchar dau tau wei. Dak hamtam shibun ken kita ki bapdiang ya ke jingken rei jong kata ke jing ai bat kata ke jing ai jong ke hok. Na kwa pinabat bahai ni ke tien ke ong. Kin yo senchar ha ke jingem. Da utaway ubo Jesus Christ. Kanigiri ktien ka ba? Kraw palat haga Bible. Kabaw Blei ngangay daw mensim khot ula ay haga kti ka jong Paul. Bawon to yagini ka jing to. Baw ang ini ktien ngan repeat biyang yung khot ka ba khat nyo. Namar lada kata ka jing ringkang ka jong taway. Kamot da ka jing ringkang da ka jing lepop ka jong wadam. Ke jingyap ke senchar daw adam siya pertay berakaway. Haba ang ke jingyap ke senchar, kamot ke jingyap, ke pop ke senchar, bat ke peniyat, bat ke nganito ipi, ubriyo bahap, ubadana ke pop, ubriyo badang hap, aga jinglang barim, ubriyo badana po ke jingyap, ke tayo jong ke jinglang ke pop, kwa ban light nilai ke jing kwa jo uban job ke jing umla but day na ke daw finlap ki brio ki ba dang ke jing ki bampat yo ke jing penem ngana no kumta ki bampat mal yo Jesus Grace pinlap kim don bor setiaban job eki buan yele ke jing ke jong ki kimla setiaban job namar pinumla namar ke sinchar ke pop ke sinchar ke jing ya But ngakwa ngan ong ifi wong ne wong da ke jing ringkang ke jong u adam ke jing yap ke sinchar daw adam khamtam shibon ha ke tin English kong how much more da khamtam shibon ken kita ki ba diang ye ke jing ken rai jong ke jing ai
lada fila runglut syakani ke Jingaiei kedan ke jingkan rai jong ke Jingaiei nda fila pediang ye ke jingkan rai jong ke Jingaiei bat ye ke Jingai jong ke hok ke Bible ke ong kini yo sensyar ke jingem ke jingiap kanum laban sensyar ke pop kanum sensyar hendrai da ke Jingaiei ba da ke Jingai jong ke hok Ninyo sensyar haga jingem da uway uta uday u Jesus Christ. Nakatakadaw. Nakwangan ang ifi. Baka jing ay ke jang Blei. Kapanla yangi bangin le iki bakraw. Haga ni jingem. Kapaning kong kabang ngakranang ni kaday. Ngila bang sensyar haga ni jingem. Fi pinapuli ka ni kaktiyan sensyar. Ka ni kaktiyan rain. Kaktiyan sensyar. Kaya day kaktiyan dominion. Kaktiyan kabaw brio ula iya kaban peniat ban sensyar. Ngakwak ngan penifi iya kani gadkhat na ka Bible. Bahaba Paul tho iya kani nganut ban ang wan rayu Adam. Bada ka jingring kang ka jong ka jingyap ka sensyar kani ka pertai. Ane ka jingyap ka jong Jesus Christ. Ka Jingaiei ka jong Blei ka ai boring bangin sensyar kani ka jingyam. Balay kulan ni ka jing sensyar. Namara ka kitab Genesis ka nang ka beningkong. Habaw Blei plan na bom jikot da ka jing start Blei ka jong Habaw ang yangin ni tao yu brio haka dur jongi. Pipulin ni khat ka bakhat riu ang. Tongi ni tao yu brio ka dur ka jongi kat bakum ka jing sriem jongi hi. Pedu buhay ni ktinwang. Kin sensyar halor ki dok haka dur yaw. Halor ki simbeneng, halor ki kinjamrat, halor ki pertai baro, halor ki iki bapar, baro ki bapar halor ki kendaw. Kani kektian kadai kabau Blei uplan original, kadai kabau Blei nadu besdang. Udah mut bahabau tau yu brio, upo yu uha ke kepereden, kadai ba un sensyari ke jingpen lang ke jauh Blei baro. Nakata kadau u David habau ruai gini. Haka kitab Sam kelenang ke bepra. Pipulin ke Bible urwai ke ktin wang. Ngasngotanat ke urwai wang. Haba nga perkhat ki beneng jangme ki kam ke sindri ati jame u benai ki klor ki pa melabu u bri u long ayu ba meken mawi u ba khunu bri ba mawan kmi u na ba me penlong u tang khndiat kampo ba ni Blei ba me pen pang pan siat u da ka buram ba ga jing pendan buram pa yu boni tin wang mela penlong u ba u ni ga jing sin shar halor ki jing le ki kti jame mela bu ki ek ebro pa ki slajat jango na kwa ba pin snow to igni ba da ka jing bakla da ka jing le pop da ka jing lingkang ka Adam ngiduk no igini ke ikhtiar ngiduk no igini ke bor ngiduk no igini ke jingla bangin sensyar igini ke pertai bangin sensyar igini ke jingam but day ne kita kadawi aingu you Blei banda about Jesus Christ one igini ke pertai u yap ke ding fna but sha ke dujak but ngani thui pi u let chidu dujak ukni ke kiti jong setan kuni no shabi jong dujak but u bat la ke kiti but nang tau mi pat la ke jingta but mentau ai igini ke bor ke jing sensyar haga balang ke bamut hangi ki brio ke bala yang yu Jesus Christ badu ong igini kiktian bada ke jingren kang ke jong Adam ke pop ke sensyar hari de ke jingko ngu bada ke jingyap ke jong Jesus Christ u ai ngi ke Jingaiei bada ke Jingaiei ngila ban sensyar igini ke jingem dau Jesus Christ na ke daw nga kren ke ni ke porba ai Blei un panla ifi ba fin sngo thu ini ke kiktian ba ba pirung sigini ke Jingaiei ke jong try wali Pynlehnohei ke Jingaiei ke jong Blei Wali klat egane ba ngidana po ka jing sensyar. Ken mau ngide ki bri ki bala ban penia, ngide ki bri ki badan ka bor ka ikhtiar. Ka bala ye ka ban dominate, ye ka nugono ka bamut ye ka ban penia jingi. Pimyo itang tang imla ban sensyar ka jing kuslai. Tang tang imla ban kus sensyar ka jing sngosi. Tang tang imla ban sensyar ka jing bitar. Tang tang imla ban sensyar ka jing malian besneo. Balai namar bangi persyang ye kata daga bor jengi namar bangi persyang ye kata daga jingla brio jengi pi daga do daga jingla brio jong fi ngani thui fi ki jing persyang jong fi ki dei ki Pynlehnohei namar ka pop bat ka do bat ka pertai ki don bor palat jengi hare nangila rung sipo ki yeng pakidulal jong ka Jingaiei ken ma hang ni ngidan ka Jingaiei ka bat ka Jingai ka gift of righteousness na ka Jingai singo bahaja ga hok Batakani ngila ban sensyar gani ke jingem. Ban ngani tu ifi da fi ya bikin mau ban pi runglut sigani ke Jingaiei. Menta ke singi pila pinne ke bekrau.
cái ba phim jula ban le cái jing em pin la cái ba phim junang ban le cái jing em pin na cái ba phim ju tip pin tip cái ba phim ju sngo tho pin sngo tho namar nda hapirong na shakani ke jing ai kare ni ke jing ai ke ba pala if fin le ke ba phim jula ban le na la di dei na ka da was ip ya ke ni ke definition ka bang sngo tho na ke tien ke jong Blei but dei na ka da khwa an pen ep ke ni ke por ba nga ong fi ke ni ke tien ba po jong ke ni ke jing ai ke jong Blei ni la ban le ke ba khra ko ben kong ni la ya ka ban sin shara ke ni ke jing em pet ba hala na phim la sin shara ke jong ke ye na khwa ma da ke sngi ba fin ok try hikai nga bangan rung lut chigini ke Jingaiei bangala ben sin share la ke jong ye dan gi bri ke bam tep ke kim tre ben sai ke ikhtiar ke bidan na ko nga ngi fil na finang man rung chigini ke Jingaiei ken mau de ke jingmi pat ke jong jisu ula ai ngi ke Jingaiei bara bu penlong ngi wan dala de ban ai ni ke Jingaiei nga ko fin tep ba ai ngi ke bor bangi la ban penia ke ni ke jingam waji sha ba an penia fi do satan waji sha ba an penia fi de ke pertai waji shaban penia di fi de ki jing snau waji shaban penia di fi de ki jing ja saudong ke jing em ken ma fi de ki bre ke badana po ke yeng pu kidulan jong ke jing ai ke jong trai but haba fi de shamu trai ula pendrong fi hangne ken ma habu no wa shong po ke yeng len ngani tu fi ke eryong kamla ban penia ju ke leile ke perthat kamla ban pen shep tieng u na ma udana po ke yeng len ka bo Blei la tap you nga kwa nga fi ngiru nginom la ka eryong ka la ban pen ki yengi ki jing shep tieng ki jing artien ki ni ki jing jakat ne nginom la da pirong po ke jing ai bana ba pirong po ni ke jing ai ken ma fila ban dominate ba pila ye ban sinshar ha ke jing em dau Jesus grace ban ngan pen e fi ke ni ke por ka ba ke ba khrau ba ngila ban le ke ni ke jing em na mga kwa ngan kren ni gini khnang bakan pinki fi bapin snow tho bana do mantag sni what you sha ban pinya de ke jing im go jofi na khwa bagan ong fi rung sing ni ke jing ai yo i bagan ni ke jing ai ka ai fi ke ikhtiar ka ba pila ban sin sha ga ni ke jing im nan pin fi ga ba ar ga ni ke por halor ga ni ke tien ga ba ong ka jing ai ga jong Blei ka pan la ngi bangin le ke ba kraw ka ba ar ga bangin la ban le ga jing da ka jing ai ga jong Blei ga dei bangila ban le ik kam go jong Blei lane ban shakri yo Blei da ke jing ai ge jong se kindiat ke kham e ngene ngan krane fi ken mau dan gi bigi bo ngadan gi jing khat ngadan gi jing khat no try dan gi bigi bo shakri yo Blei ki bo pershangi ge ban shakri yo try bat ki bi thok lang ba gi dan gi jing khat ke calling ko mangi ong le ki in English himtep ngan pen shai fi ge ni ge por baka jing ai ga jong Blei kare ka ba proof ka ba pen shisha bo briu dan ga jing khat ga jong Blei sigini ga ba don kam ba hai fi la fi devin le ai nam ta ga gospel ngan puli fi na ga por na ga siti sigi nong rom ga nong ga ba khat we na sotanat ini ga khat ga bo ang ga khat ga ba ar kundai namar kita ga jing ai ba ga jing khat u Blei ki long ki ba klem ga jing la ga ba mot u Blei ha ba khat unum kala jing ai ga bula ai kanum kala shu na ko fin kemen ne ta hare snap hai gini gi ktien gi bangadan ban pen efi ba ba pirung shi gini gi jing ai Blei la khat efi shi gi jing pnem bana bula khat efi ba fin shakri utrai wala shakri shabar na gi jing ai ga jong Blei na ko fin shakri u Blei la fi dan jing khat ai kan pen shisha ba yi ga ta jing khat jong fi an pen janai haga jing ai ga jong Blei balai ga bible ka ang gi jing ai ga jing khat balai ga kren la ga jing ai ga jing khat namar ga jing khat lakit la ni la pen shong ka haga jing ai nga dan ga jing snow tho ye ni ka bang kwa ngan pen shai fi na pen shai fi mene ga jing ai ga long ga yeng pakidulan hare shang an pen e fi ga ni ga por ba habang ga kren ga calling ga jing khat ga jong Blei ken ma ga jing khat ga jong Blei ka yo ban shong po ga kali jong ga jing ai na kwa nganong fi ga ni ga por pinum la ban len che guati da la di wat la da fio ia ka jing la ni fi kwa la ni la khat fi fin da che guati la da la khat fi fin da che America la da khat fi fin da tongan ong nang ne guati la da la khat fi fin da che guati dan mano no khat fi la si la ai fi pa ban tikna
Baya ka bai kali jong fi bar khoi dan ka man siu ka bam jong fi tia ka dem jong fi bar khoi an pin biang da gitu ki bkhot ere fi nom la pa jogoti la da pim kiu ha gnu go vehicle la ne gnu go kali gnu go transport ka bala ban pin pa fi jogoti na ka ta daw na snot na igni go khot na yo igni go jing shai ba ka jing ai e ga jong blai ka dan ba ka jing khot ga jong blai ka jing khot ga jong blai la pen shong ka ha ka kali jong ka ni ga jing ai e wali mot pin shakri u blai dah kebiang ngangala banyalap ngangala ban keren ban piniat ngani thui fila da fila ban keren dah ke jingla ke jong fifin sarok ban ngala ban ong da kiktien ke babek akini ke por pinumla hiru ban keren dah ke jing keren ke bada dei shisha no blei lada fiklem dan hapok ke jing ai ke jong tuai ngan pen ifi kendiak akini ke por na mar ngawan ra kumni kenang ban pin sengot thui ifi Bapinum le ye de la ya kamu blai shabar na gijing ai ge dong trai na mana da pipir shang man le ye shabar na gijing ai pin lap ba u blai unum yo buram pin yo buram ma fi ba ke ta ge ba sneo ba ge brege se sarok de na ta da u brege se pa shi ke jaka ba ge sneo la na ma ba ki le ke da gijing la jong ba ki pir shang ya ga ban shakri u blai de gijing la pim yo i wat ge brege ba la ban im khoi ki sarang ba ki khoi Pimi bagi beriu kita balak banyak baik ke jingem bagi dah kuat ban pun pau juga pertai bagi kambiang bagi way bagi kamriu play bagi way kawan ke jing sarang riu play ke jingem balai nama bagi persang ban le ke shabana ke jing ai pim balai pim tip ya kene ba Lada pipa yang guati wala snow khan ba pipa yang guati mam de ke board jong pipa yang to dan banyak ke kali ba pisong ke kali ba pipa yang to ba de ne ke daw ke khwang anong pi lada play plan kam pi shajrong lada pila bin kran ke ting ke jong play kham tam ne ki wai lada pila bin kai ke jilio kham palat ne ki wai lada bidan ke jing shikri ke kham roi ne ki wai lada pila i ka ban le ai pila bin ai wa ke kam ke jong play kham bun ne ki wai ne pila i ka ban pinya ke kam sibun lada pila ban le ke what haka kam secular na ne ki kam ke bitrai haka ni sarkar haka ni pertai kanu ko pila ban le what iklat ye ni la fidai ki brio ki bela yo ching pene what you operate na ne trai kam what function shabar na ga jing ai na makan pin sarong ni fi la fila e ga ba fin yang na ni sngi ban ya chikmat haka ba ki wei ke la tiang wala sno sarong ni ta na mam dai ma fi dai ke jing ai ga jong play ba dai na ka daw nga na jus not not palat ye ni ki tien But nga snotonat bangan ong fi ke jing ai ka pen shisha ba pidan ke jing khat ke jong play dan ke bri ba ong dan ke jing khat ndai ke ba khlem la ban le ye la da khlem la ban le ye wala chukop ba pidan ke jing khat dan dei hangning i baklaru habang itrai ye ke kam ke jong play nga kren khindiat na ka mentagi ba ong dan ke jing khat bangan rung full time la ne bangan nong pastor nga nong yelap nga nong trai full time ke kam ke jong play ngam pendu jingkerman reng ngkwak ngan kren fi gini ke pa pin chai ba pinum surung ke kam ke jong blai klem dan ke jing khat ke jong try namar ke jing khat ke jong blai ka long accountable lane ke dei ke bahap ban a jing kenya go gisni but chang an ong fi bo blai le khat ngani thu fi people ne ke sti nong rom ke nong ke pra wang gini ke tien nganda puli gini ke porwang hagar khat ke bar gundai namar ya kita ki bulo itulu pa ulo tmul paru ya ka manang ke shidur ken bat ke dur ke jong khonjo o boni olong bal khanin ko ngapeng ke bobon ki para namar ya kita ki bulo tmul pa kita ulo khat ru bat igi bulo khat igi taw pun ksan ru bat igi bulo pun ksan igi taw punan buram ru ngam bendu jingkerman anai kan mau haba pio igi jingkenem blelo khat ut ya bara anai la daga kren men taga sni kindiat igi brigo benar ke jing khat ya ga bagen poi shi ke jing shikri ke kham salor ban i no igi kam ki jam baro ban i no igi ni ke kam pertai ban let shi ke kam ke jong play na kwa pin snow thu shai igi ni kwa ngada kerpat ba pin shai igi ni ba pin pin shi sha ke jing shikri ke jong pi ke ban adu snang ba pikala ga ba mut ba pin shikri man la sni ban nan ong i fi igi ni ke tin ubrio benar ke jing khat phim la bin buri yu namar budan ke jing khat ngani thu fi udan ke jing ai ke jong play kita kena bunga kuangan clear ifi dan ke pergi bawang dan jingkat kilang ke badan kilang ke jingkit penbane ke balang kilang ke jingkit ego tu ke jing shekri namar ki sdian ki sno apa ke tu ke balang ki klem la ban penroy ki klem la setia ye ke ban multiply ki klem la setia ye ke ban mal ban prosper ban ki klem increase ki klem roy ha ke jing shekri bat ngan itu pi ke jakap kilang ki paya ki sdian ke yeng bat tu ke yeng in kendriang bat dai ne ke daw ke kren ke ni ke por bala pi ong dan jingkat
ngani tu ipi mdai hadu pinda rung chikam ke jong Blei na khwang ngani tu ipi ke jing khat ke proof ipi ke jing shikri ke jong fi ke bamala ke sina mar haba pidan ke calling haba pidan ke jing khat pidan ke jing ai ke jong Blei bar haba pidan ke jing ai ke jong Blei ke jing ai kan pen janai ye ke jing khat ke jong Blei ha ke jing em ke jong fi la Blei khat ipi ke pin yalap fin i ke jing ai pin la ban yalap kham tam ni ke wei la Blei khat ipi pin hi kai fin la ban ke jing ai ke jong try ha ke tu ke jing khat ke jong Blei ka ban pen janai ipi fila ye ke ban hikai ke ke jong Blei ha ke rukom ke compare lagi wepan namar pinum sarong ang ta dei ke ni ke kali ke balong ke jing ai ke bakit ifi ye ke pin pen dap ke jing khat ke jong try but ngayu idan ke brio ke be khun ban try kam Blei ngayu idan ke brio ke be sa ki bakat manang shikri iku manang plot iku manang hiar iku manang rai kho iku manang yele dang point shi ke jaka ke be ke dau ke dei bangi operate shabar na ke jing ai ke jong Blei ngatwai ba mentag sni ba pin snow to ye ni nga snow si bangan ong ye ni ke tien but ye ni ngala krenteng ki por ki bla but ye ni nga snow si bagidan ki jing shikri ki be ithu ye ke brio ki ba klem the day setia ki bedon jing khat ba ki pendrong ki shika kam ke jong Blei ba ba kim dal ke jing ai pinyo i kalong ke kordet ye ki kalong ke jing jen jar ki namar ki brio ki mio jing ker khune ki henry ka ba kham snow si shu kalong bagidan pat ki brio ki bedon ke jing khat ke jong Blei ke ba habangi yo i ki brio ki yo jing ker khu ki let kelang ki brio ki snow tenat ba ki snow bang ki snap ye ke bagi kai ki roi ka chak ba ki let henry ngi klem tre ban ithu ye ta ba ke ta kalong ke jing e ke ri ke jing ke kalong ke jing e ke jing shikri but ngakren na ke por ba pin shai ai ba pinum shikri shabar na ke jing ai ke jong try la fi ong don jing khat ai can approve ba fi don shisha ke jing khat namar ke jing khat ke jong Blei Blei ai ba ki give ke jing em ke jong fi but ba fila ban operate ke jing ai baro hapo jong ke jing ai ke jong try masnotanat palat ke ktien ke bible si ke ktien ke bang ngasat yo men siem ke bang ngasat snotanat le sing ala nganong de ke ktien ke de ke bang snothu ru ye ke ktien ka ba nga puli ke ni la ki pau snem but shangan share fi ke ktien ke de ke nganong gumne ke jing pla shaman siem ke jong wapasul pole ke jing im jong una du sedang uang ye ke ktien haba Ukraina ke shiti ki karen ke bening kongol nang ke khatsan la fin puli wang namar ngala IT petenga fi ke bening kong ke ta ka bangala pediang ru bu kris ula yap nama ki pop jengi ke bakum ke jing tho bala tap yu bala pinmi pat yu uru aga balai sngi ka bakum ke jing tho bala yu ida wu kefas bala dien ke ta ki khat arngut dien ke ta la yu ida ki sans patam ki para bangai hadien ke ta la yu ida Jacob na kum ta ki apostle baro pe yu wang ni ki ktien ni khat bafra khat du e kum ha uba kalor ula pau hangaru kalor gemar uba khaklem dap nai nama ngalong uba ritam nagi apostle uba ngamlong uba deben khat yang awa apostle namar ngala ben yang balang Blei ngasutanat palat igni ktien ka ba ong igni ktien henry daga jing ai Blei ngalong gani ga bangalong bat kita ga jing ai jo uga bala ai hanga kam shim lalong le no eken henry ngala 3 minute kam tam sikat day baniki baro te penban om manga henry kita ga jing ai Blei ken kabala don lem bat nga ngan penkot daga ni ktien mentaga sngi baga jing ai ga jong Blei kadai ga bapen la ingi ban le ki bakraw bat ka wei ga bangi ngila ban le kadai ngila ban le khamtam sibon ni ki aka nama bangi dana po ni ga jing ai fi inu briu ai ni ga jing plawang ha ga jing shangare beritam ha ga jing shangam de ben khat inga wa apostle berwang ngade ba shu khalor rei wang yegini ki ktien kani ka bangalong paro kadai na mangala sham ga jing ai ga jong Blei bat ka banga desnotanat palat bau ong yegini ki ktien bat kata ka jing ai ga jong u ko bula ai hanga ngam shim pen le no ai ka lani kam shim long le no ai da perkhat ba ye kata ka ktien ken mau ngingim de ki pri ke balong ai hang ni fin la ba wa su polwang ndai manga wang ala 3 minute kam tam bitep la da fi wale priang itu ke jing kai ba ong ba pilarong ke jing ai pimbet le ai show ke jing ai kan trai wale ngai kumta wa su polwang igini ktien
ngalong gani ka bangalong day na mag Jingaiei man ngam sim Pynlehnohei ka Jingaiei pay wong ni kiten ray ngala 3 minute kham tam sikat day walit mot babela da piklem le ei Pynlehnohei fi hap ban 3 minute ban rung lot iki kamera jong ni ka yeng pekitulan fi hap iya ka ban rung iya ka ban plelot iki perda ban iki jingkhang baro fi hap iya ka ban 3 minute bat haba fi 3 minute walit klet fi 3 minute apo jong ka jingla jong ka Jingaiei ka jong Blei ka manga kanum yo ka hanga kanum dan jaka ka jing sngaw sarong kan yaw ka jing kan tiwi ladi kan du no nda haba pirung ban pendep iki bakraw ki bo Blei ula ai fi lada firung hapo ka ni Jingaiei ka jong Blei bat ka Jingaiei barabor ka jong Blei ka jupanan buramyo Blei ha ka jing em ka jong aw ka jong fi nakata ka daw hikai fi ni ka Jingaiei ngada kwa mata ka sila da fila ban ruai la finang ban ruai khamtam ni ki wei ndai ma fi de ka Jingaiei ka jong Blei ngana mo ang fidan ka talent ka sap na kwa ngana fi de ba fidan po ka Jingaiei ka jong Blei ngam kren shu ka sap ka talent ka talent de berwai ki so rula benon buram uyo pisai sibun uyo nam taro ka de ka sap ka talent ka don po ka jing ka balong naru badang kha renga kren fi ki bala IT ki baka barimbaro ka lalet no wan ka sap ka talent jo fi ka let no re Blei don de ki Jingaiei ki gift ki jong mun sim ko ma kita baro ki rung nda haba pila rung shi ki Jingaiei ka balong ka yeng pakidulan but day nda haba Blei upen rung fi ka ni ka kali ka bakit if you fin pendap ki jingkot bala daga day if you fin ruai if you lam jing ruai nega day if you fin kren if le ki no pinyo Blei un ai fi ki Jingaiei ngisi suntanat yo absu pol bong habu kren ki balang na Makedonia ka baduk ndrei ka la roi ka hai sikata ki Jingaiei chong ka Jingaiei ka loy nga kwa nga if you wang ni kitin wang haga siti ki korin na fin pulil na nang ka baar wang ni kitin nga suntanat bo kren ni kitin ka ba lesi nga kwangan syukran kendiat igini wang nga suntanat bo wang ni kitin nga khat ka banyo na kala nang ka bapra siti ka baar korin nang bapra khat banyo wang and they come up ila roi ka hai hagi ki ke baro hagi Jingaiei ki kitin hagi jing tip hagi jing minat baro hagi jing it jong pi shangi to sumar ba fin roi kar hai hagi niru ki Jingaiei fi ka Jingaiei ka bukran nang ni ka Jingaiei ba pila bin ai ka luat shika kam ka jong Blei ka niru ka Jingaiei wala isang sarang ba fi ai shibon and kan mga ka Jingaiei ka pala fi ba fin ai ka luat shika kam ka jong Blei ma to Blei ka kui fi lang ba ka jing hikai ka mga hikai lang ba ka jing snow to lang ba ki experience ma lang ba ka jing shem ki mga shem mangim dan jing sarang ngim dan jing snowman ki brio ka laban ni roi fi brio ka laban kinti fi brio ka laban pinbanana fi and kan mau haba pile iki po ka Jingaiei pitip bamday ma fi de ka Jingaiei ka ba pala if you fin le iki ba kraw ngada nget kini kalong ka jingker khu fi baro but I Blei under ka khu fi mina ka sngi ngini petang biang ngani shai but ngani ai petang ngini ka Jingaiei ka Jingaiei ka to ka ni series knang ba fin shai kedar ha ka Jingaiei dan ti jong fi baro Blei setanun ram bo jeng ka do kanum yo buram ka perthai ka ni i bo Blei kwa ban show ini sini ka perthai daga Jingaiei ka jong ku Blei shibon Blei ka khu fi tangi ni duai ku try nga ai ngo eme ba mela ai ngi ka jing hikai but ai ku try bangin Pynlehnohei ka Jingaiei ka ba kraw ka jame ai ku pa bangin sakut aga wei ka kamera bangin shulap meet ega ban shuya tulun ha ka ju ka kamera ani penlong ngi bangin runglut si ka Jingaiei ka jame baro but bangin la ban skill to ka jingkot daga ba ma ai ngi ka Jingaiei ka bangin la ban le ki wei ki klem la ban le but hang ta ku try ngi i bangin la ban pendap hok ega ba malabo but haga ba khat do gen try ngi te bangim long ne de ka Jingaiei ka jame ka ba pelong ini but many lot ka buram ko pana ni ka jing hikai na tuai ba baro kinang man tagisni kin la ban sin shara ni ka jingem kin la i ka ban peniat i ka ni ka pertai kin la ban peniat i la ka jong ka yin ka sep kin la ban peniat i la ka jong ka jingem shime anam shat kan ting gen try ni ka jing ba ni ka jingele baro erengin rung ha ni ka Jingaiei ba ngi la ban sin shara ni ka jingem try ngi ai lot shime ka buram ka jingo ba ka jingero ka kerteng ka jong jisu ni duai amen but amen ngay Blei un ka khu fi
Diwai ba share gani chingkran ga jonga sheki way u Blei un pan roi ching em ga jong fi ala gisni ko Blei sibon